Kumbaga result kalami bon nangi layo i kajing yakun ka bakambun hi kalong hapadeng ka Voice of the People Party bat kiway hangneng nya pej na jirang kajing yakun kalong hapadeng ka NPP bat ka Congress ka balong u MLA jong ka jirang u sasne sautun ban u ba rani Victor Rani na ka Congress hangne la job da u NPP te hanong po kajing ikon kalong apdeng ka NPP bat ka UDP te la job da ke NPP ka kong rona khandej te na po mawati kajing ikon kalong apdeng ka BPP bat ka NPP la job da ka BPP u kenjo lang rang thong te na umsning kajing ikon kalong apdeng u barikos nong steng bat Magdalene Sau Kumi Maulong na ke NPP te la ra kajing job da ka VPP te ha po umroi ru kajing job lara da ka BPP kajing ikon kalong apdeng ka BPP bat ka NPP ha sorin kham kajing ikon kalong apdeng ka BPP bat ka Congress te kajing job lara da ka BPP te hamau kun rau pat kajing ikon hapo nong krem kajing ikon kalong hapadeng ka BPP bat ka independent mau lambor malingang ya kajing job lara da ka BPP tepo lang kerdem laj kro kajing ikon kalong apdeng ka BPP bat ke NPP ya kajing job lara da ka BPP hanong scan kajing ikon hangni ro kalong apdeng ka NPP bat ka BPP ya kajing job lara da ka NPP Kongres Meri Karpuri ya selaru kajing ikon kalong apdeng ka UDP bat ka NPP lara kajing job da uba bari kupar senram te mau senram kajing ikon kalong apdeng ka NPP bat ka BPP ka jingjab lara da Albin Kendriem Sau Kumi hasora ka jingi kun kalong iba Titus Star Well sene na ka UDP bat John W Thaba ya kan agani ka jingjab lara da u ba Titus na ka UDP hapo melim ka jingi kun kalong hangtu labun ki kandidat nre ka jing yakun kalong be hapadeng ka BPP bat ka NPP lara ka jing job da ka BPP bakal tam keput kala tam hadu khatwai hajar arspa arsan bot te halaban mo prem ka jing yakun kalong hapadeng ka kandidat independent bat kandidat jong ka BPP layo ya ka jing job da u kandidat jong ka independent ba arki silai te nanong thamai ka jing yakun kalong hapadeng jong ka BPP bat ka NPP lara ka jing job da ka parti BPP halaj umkhra malki ka jing yakun kalong hapadeng ka BPP bat ka Congress layo ka jing job da ka BPP te hamau khar pentorom khra ka jing yakun kalong hapadeng ka BPP bat ka Congress belayang da uba pensengan CM ex MDC bat kumjuru long u deputy CM yang jingjab lara ada ka BPP strong pillar kharjana te po jaya pat ka jing khun kalong apdeng ka BPP bat ka UDP hangneru lara ka jingjab da ka parti BPP hamolai ka jing khun kalong apdeng ka BPP bat kandidat na ka independent uba tebor pathau hangneru ka jingjab kalong lara ada u kandidat jongka BPP ulatam kumba khadar hajar laispa sapo nyobot ye hamo plang ting yairu kajing khun kalong hapdeng ka BPP bat ka UDP hangne latam da u kortong jong ka BPP ula tam hadu nriu hajar lai phau prabot te hapo nong spung soyong kajing khun kalong hapdeng ka UDP bat ka NPP kaba uba sensar kuparoi lingdo thaba bat uba samlin uba sensar ulatam yuba samlin da arspa prapui bot te namairang nong klau ka jing khun kalong hapdeng ka UDP bat ka BPP hakaba ka UDP kala job balayang da uba Equator el nongrang de haparyong motarsan ka jing khun kalong hapdeng ka HSPDP bat ka BPP ya ka jing job lara da ka BPP hadu balatam lai hajar praspa khandai phunyo bot hamo krawat pat ka jing khun kalong preng ka BPP ba ka UDP hamakrawat layo ya ka jing job da ka BPP halang rin pat
kajing ikun kalong hapden ke UDP bat ka NPP layo ya kajing job da ka parti UDP layeng da u Pius Marweng hanong stoin bat kajing ikun kalong hapden ke BPP bat ka NPP ya kajing job lara da u Jorus teman yau penyau na ka BPP ubalatam hadu prajar nyau sepak kat prabot te haram prajar ngampat kajing ikun kalong hapden kandidat independen bat ka NPP. Ya kajing job lara da kandidat independen ba Lursai Kharbani. Persya ya ba Kimpa Sedni Marbanyang. Hamau sendut pat kajing ikun kalong hapedeng ka HSPDP bat ka NPP. Ya kajing job lara da kandidat na ka parti HSPDP. Te bangi pej ya kani ka story jong kani ka result bro. Dan kata kajing ikun kalong ba ya pedeng kiwe ki parti bat ka parti BPP. Kajing job, kajing yatam bro, kam dalong tan ka babun, bat lese, lada ka BPP. Kan job na kini baro ki kartong ki badan kajing yakun, imat kala banpoy kumpa kala job kat nyaw ki MDC, kala banpoy sa ka arpo arsid. Te kajing yakun kalang busir kai kumpa ki pajba kila kemi linti bat kila kwa ba kandon kajing kala bat kilakwa ya ka parti BPP bakan wan hakabor tik hakane kajing pen I jong kane new I ba kipaj ba jong ka KJDC kilakwa ya ka parti BPP kila kentaj no ya kiwe ki parti kamtam kumpami ya ka NPP bat ya ka UDP kumba ka pauhi ha ka result ba NPP kayo tang South seat bat ka UDP kayo tang Sun seat tela job daka parti BPP kalayo adu kanyo seat tikani kalau long kajing senganya ki bantau ya ka eksekutif hapo ke HDC tang Marwei